hasya pengnya peteng biang ni ka Bible study ka jungi ha kan ka por ka menta tungnya pai be shuble ka jung tuai tungnya tuai ni sangu emetrai bangi im da ka junga ai ni sangu emetrai ka mel ai jung khon jung Jesus Christ barang ka Jesus pa ka dau jung ka junga ai nam ta jung ha pa jung bar khoi usyakri jumi abu ni yang menta tra kana ban kren ban hikai ban yalam ya ka Bible study trai umlong e ro em ka pa unong pop nri trai na ma ka junga ai ka jumi trai uduai Betan kam kepai bagan ka jingkar khu ko pa tak ba mi hil mi kran ha paring jing bar khot bini sngu kten jeme pin im ya ka balang ka jingkar khu ba jing bam ba di man sim nam ta jing bar khot ha kadang Jesus Christ ni roi pan amen sei sin nga pan pau ki songo yu trai bo bleji u ba shisha daga jing ai ba daga jing ju u pan long ya nga ba ding bar khot kumni ku bangilong ngela pan pan hiam man sim ban ring man sim ngela man yang man yahat ngam perkhat la ban thia hoi esi dana preng jangi kemudian preng jing pang istom ten re padi ngirang la padi ban pan sngo pan snap ban pek ini ka YouTube channel habakum ini ka por ta oble unda kar khu e yapi namangi im daga jangi ai ngai khu ble beng sesien yapi ki nong tre jongani ka studio hangni kiba pan bit pan biang ban le ini ka recording namta jongani ka YouTube channel jongga Good News TV ngai kubli phi ka jing samla jong KGP sunat sepngi ke bapen bit penbiang ya ka program babakan long hakani ka dur lamani kor ki bor hakani kor kom jong ka juk mentang ben kor khui phi ki bor bar khoi hoi karpang e ngai kubli phi ki parlok ki ba pek ki ba snap bat ki ba pen sngaw ya kani ka YouTube channel bat ban ya syak skor lem ban ya pai lambakani ka Bible study habakum kani ka por kom mentang ai kublai pi barakoi hakateng ba tiang tam jong try no im jengi u Jesus Christ hakatayo ka ba adap ngidang sudap yale mo ya ka wei ka benta ka ba kren ka ba khamlong topical ngila ban ong mo halor ka tim jong ka jing mani ten dei mentang ko ban lam jing mut pi se ka wei padi ka benta ka ba khamlong ngong khamlong inductive la ni khamlong expository da ka bang pek ya ka passage bor ka wei jong ten jong play ba ban pek ka hikai kumno ka karan ayu ka tin jumlai lemba jong kan ni ka passage ni ka text ha kan ni ka benta kata ka ka thong jonga habakum ni ka por ka benta nama kata nga ya welum lang ya pi barakhot ki parlok ki bapek ki basngap ya kan ni ka Bible study ha kan ni ka por ka benta bini pek syak tin jumlai kata kalong na ka gospel ka ba katkum ka jong Matthias kanong ka ba arpho ka khot ka ba arpho ter hadu ka ba arpho pra Matthias kanong kabar pho karkhot kabar pho ter hadu kabar pho pra kata ka di ka benta jong tin chublek ba kwa ba ni lam jingmut nam ta jing number khot le si nam ta jong phi ki ba shong ki ba ngap ha ka jaka mo ki bombyang ki bomdon haying asem ki bomdon Bible hakti jong phi na ko ban pun pulih preng jong phi number khot ya ka ni ka passage ni ka text ka ba ongkum no ha preng jong number khot na ka ni ka benta kaktin jumlek ongkum ni enda kum ta ka kemi ki khun usebedi kalawan hau kamut hau jisu bat ki kun jongka kadamani dam ya u bat kadapan ya ke na u ulong ti haka phakwa ayu ka ong hau tu hukum bakini ki argut ki kun jonga kini syong uwei syakamon jongmi bat uwei syakadyang jongmi haka hima jongmi u jisu ti ulai thu bat ulong phim tip ya ke ka bapipan pila bandi na ka kuri ka bangangan sadi bat ban pen baptis ya pi da kata ka jing baptis da ka balapan baptis ya nga kila ong hau ngila ule thu ti haki pin yo di shisha na ka khuri jonga bat da kata ka jing pen baptis da ka balapan baptis ya nga en pen baptis ya pi kan henry ka ban shong shakamon jonga bat shakadyang jonga kamlong ka jonga ban ai henry tang ya kita ya ka bokpa jonga ulapan kre ya ka haba kita ki phongut kile sngaw ya kata kile bitar ya kita ki arngut sipara jisu ti ula khot ya ki hau bat ulong pitip bakis im ki gentle kile try kli haki yaki bat kita ki bakrau kile dan bor lor jongki kan omlong kumta hapreng jongpi hande lada unu ru umon ban long bakrau hapreng jongpi tu ai unlong usyakri jongpi balada unu ru umon ban long rangba hapreng jongpi tu ai bu unlong mrau jongpi kumba ukun ubreu siam lawan ben syakri ya u henry ba
un syakri bat un ai yala ka jing im ban long ka jing suspa ya ki babun ublen kerku kata ka dikten jombe ka bang kwa bangnya pek kendiat pa kendiat da se ka hikai kumno bat ka ka hikai ka ba ujisu ukran hakan ka jing ja dekat bagi kun jong sebedi mo haba ka kemi ka jong kini ki angot ki kun jong sebedi kalwan cho jisu bar ka karpat ujisu ko jisu tu rap se tu syak se bakini ki argut kun jong kan jong uis ka man jong uis ka dang jong meti bat syak jisu la ong ya kaong pipan ye ka ba pim ka bam sode ban pan hatu pila asik ban di ta kuri ke bangang ngasadi dan ni kajing penbaptis ke bau Yesus sebaptis no ti kajia kata kapor kumta ti haba Yesus lapan syai kumta kajing jubab siki tin rekini ki we par ki sipongot kajing kisaran Yesus kila ya bichni ya kitiki arngot ba klia bitar sia ki arngot ki long ba kila bit ayu ki pan ayu kum kata kajing pan ha ki kwa tang arngot tang mapi arngot yen long kumta ngi pade hakata kador ma ti long bakaron kajing seneng Yesus kajing percaya Yesus ya ki barakhat bat kata kada kajing kut jong kata kajing ja habakum kani khidmat habakum kani kajing ja habakum kani kapor tin re padi le si mo kan kai ka ba kan long kajing kerku nam jing bar khat ni pek kan diat na kada khat ka bar phau bat ka bar phoi kai ka bible lan ka tin jom le ka hikai nam ta jing bar khat habakum ni kapor kumenta kada khat ka bar phau bat ka phoi ka ong kum ni enda kum ta ka kemi ki kun usibadi kalawan hau jisu bat ki kun jong ka kada mani bat kada dem kada mani dem ya bat kada pan ya ke na ulong ti haka papan pakwa ayu ka ong tu hukum bakini ki argut ki kun jang kan syong uwe syakaman jong mi bat uwe syakadiang jong mi haka hima jong mi kata kadi ka banta ka banikong singin ya keren ningkong du habakani ka kemi jong kini ki argut kesenan yo jisu habakawan bani kenduk si jisu kawan dah kani ka attitude bat ka attitude ka baka kapan isu jisu kamde baka syuan bar syuan kenduk be jisu kamde namar baka ka respect jisu hendai ka kalong palat wade kata ka kemduna bani kata ka jing respect hendai ka bah palat wade kata bat kata kalong kadawan kada dem bat kada mani yo jisu dah kata kanong rem kada dem bat kada mani yo jisu te bat kasah kerpat haduk paganda apa udah jisu na kali ti ka pakwa ayu te bat kasalak ban jibab ka jibab jong kating ka jingkeli ka bangila ban wan hanim ta kalong bang balai ka ni ka kemi jong ni kon jong sebadi ni ka kemi jong ni ki argut ki sendan jisu balai te kada wan ci jisu bat kada dam bat kada mani kum ta te ka jibab ka bangila ban syai na kitin jong blai ka ni ka kemi ka jong ni ki argut ki kon jong sebadi kada wan bat kada dam syua bat kada mani yo ni jisu hakata kapor hakik kejat jong jisu ka daw kalong namar balai kani ka kemi ka jong kemi jong ni ki arngot ki kun sebadi ka tip bau jisu udai uai ka tip bat ke itu u jisu udai uai shisha haka jing yat lan ti ka jong ka i la simo yo jisu bau udai utau ubreu u bajule ki kamba ti lesi kai i ka bor ka jing hikai ka jong jisu ba kalong authoritative kata-kata ti kalong don bor ba kata-kata ti ka jing hikai jong jisu kam long kembalong ki we par ka jing hikai kini kileng dok kum tatar tela ni kita ki pris kum tatar ter repe em ka de ka badan bor ba ti ka jing hikai jong jisu kai i ro ba pleng udai utau badan bor har ki ksut ba wat ki ksut ru ude ya ki usu kum ki haban me mi no na kinu ni ba ki yo jing pang ksut yo to ko por ki i kita hikai ba kraw ki iro wadi pajba ba bon belin ti wan bot ya jisu ti ki i ba uni dei ti teng we re udei we ti ba kam kraw re gi bro khot ti kapan ki i ki kam ba jeng jisu ba pan kia kapan i ki kam ba jisu ba pleng upan im nga ngalong kata ka jing im ka ti mi pat ti em kam dei ka ba kai uni jisu ka tip bat ka pen syai ya ka ba kan kulit ni kan pen kut kum ni kan ong pleng uni jisu udei utrai ki trai udi sim kis im ubade hak ban mani takadaw kasawan bat kadam bat kamani hau Jisu Kristi sungut nat sibun yang kata ka jinglong jongka ka Bible kapan iyangi bakani ka kemi jong gini ki arut kun sebadi kawan bat kadam bat kamani yau Jisu kadaw kalong namar bakatip u Jisu umdei tang any ordinary man umdei tang tau breu urupat bak kum tu umdei tu bakam u great teachers henre padi wa palat wa diketati udi kun jong blei kumba ukam ti udi utan rai jong kajing im ti kumba ong ngade manga kajing im berkajing ipat ti udi mau beran bor ki ksut bar khot ti ben polat ya kini kajing ya kini kajing sate mrau ya ka pop ya ka sniu kajing bitar ya ka dujak ding ti udi mau pleng takadaw ka nut bat kadam bat ka mani yo Jisu nama balai katip u Jisu udi basisha hendrai padi ka basusi kalong ko ki palak bar khot
Ngiem hangga juk bawat haka balang ro. Ngi babon na padang ki parlok ki ba let's say mapi ki ba pet ni but hoi let's say ki wei pat di ki parbanget let's say mo haba ki pai bar ki pet show jisu kolong ba kim da don ek ta ka jing tip sama jisu ki so tanhat ban kren sama jisu ba wat ka partai bar ka wi ka tanhat ban kren sama jisu wat ki bam dei ki kristan ro ki tanhat ban kren sama jisu tin re padi ka jing shai kolong ba kim kwa bar ban tip jeliu sama jisu udai kumnu ule you bar ka commission chu but hadu kat no kata ka jing jeliu ka jing long ka jing jisu te kim kwa bantip palat ya kabakum kata lesi kandiat kansat kum tu kistanat bantip sang jisu henry palat nang ta kim sutanat bantip jisu kim muslim ro da kababurum kitip sang jisu hendak kim pedang jisu kumbau kabebel ke hikai ki ong jisu bodi tang prophet kum ta terter lesi kini am hindur ki ong we na ki blai chok kiti kum ta terter lesi ki we pada ki bam ngai blai ro wat ki ethesu ki na ong merry christmas ki wish merry christmas ki sutanat ma blai ki ong ka jing kha jing jisu te kum ta terter ting kata ka di kanurim ki bak sutanat ban ong ban kan tangki ki basu tanat ba kim ko ban tip jeliu yo jisu ting pitip ko pala kalong ba haki snem ki pau snem ki badap hapo Abu Dhabi kajaka ka babun ba ki muslim ting tin rai pedil ong ba hakanika jaka hakanik city kilapan yang ni uwe Christmas tree ubah he tam bat ubarem dor tam la dikorit hata kapor hapo Abu Dhabi lapan yang do Christmas tree ubah chong dor hadu kumba ki estimate ki ong hadu il khatway $1 million ting kendai pawai kror ni labat ong kata kajing rem gajong to Christmas tree ban penyang hentah pedeng jong ta kanong ba ha Abu Dhabi ting kari kebah lapanya daki muslim te kias tunat ban wish ong Merry Christmas kim lele te kisuna ki ong Merry Christmas te ngobling ki ong bakari kasih kha gajong jisu ki tip tangkat ta kendiat kajing tip song jisu tangkat ta labyang nai pentam su nai ong su ude no petim nai ong su kum muntai nai ong su bodi blai kum ta ter ting ki ong ba oh they tong good teacher lani good prophets henry om da kum wei pat te kata ka di ka jenglong ka bangi ni kenduk ha ka di ka juk jing mentang henry pada ha bangi pai sini ka kemi jori kun yo sibedi pade em kam kut tang kata kan ni pada hadu kada dam ba kada mani na balai ka su shai ba uni u jisu de e ba udi badi hok bani ka jing mani ting udi u blai ting ong bun na preng jongi em ngi it ba ban kran spong jisu tang kitu ki banta ki basu tanat sunat bahangi ki bai dei babat ngi lada ka ngi sem ka dekat jeng ko bel ka bai dei babat ngi ong so bang bahai ka bukum kata lada ngi ngim ko ban tip de ki bat ki bap kran persya ngi ti ngim ko ka bukum kata na bali yo si ka hot si ka pen so si no ka jeng snow jengi lada ka jeng snow jeng ki polok jengi kata ka de jeng snow ka jengi kata ka de jeng ko jengi ban tip jisu tang knet ngi labat ong ba ngi ko ban tip jisu cherry pickings ni ko bantip tang kendet ki ba so best ki babang kani kalong kemi pade long ba namar bakatip ujisu badeu takadaw kadam bat kamani uni jisu kadan kawi ka jing roi ka bang ngamtip ha ki jaka ka pi yu sngon am kum kani ka jing roi dan rei kala ju dominate ba ki praise worship ki jing roi praise worship ba ka ju alam action song zo action ro yakini ki kena ki jing sang kena ro ki bon ba ki jing roi ki kena ro ki yawan ki roi ni ki jing roi bat ka jing roi ka belam baklab ha ka jing roi ko ong kum ni kata ka jing roi if I have a little white box I'll put Jesus in and take him out and ngoy and put him back again. So kembali suskun bah tu Yesus sim semang buat seduk kembali bah kebakut bah sasim semang sakit semang Yesus masuk iklan Yesus tu mereka tak kacing roy long kahikai bah kelati pitarai Yesus bah ke Bible kahikai yangi udai tangkum tu Barbie ukun menreu barit kum tungi sei semang sabu biang semang Yesus jeng udai bah krau tu ni hapan tip ya bat syai kat kum khatin jom de kahikai ngi Yesus jeng udai Yesus bah krau Yesus bah halor barak khati ngimla ban bodoh Yesus tau tedeber ngimla ban bodoh Yesus tau do best friend udah try te kakten jumlai kat ongkum no Filipi kat ongkum no bau ki kok siu barak kendem krup utlit baron plate bau Yesus udah try te balai ngi sim sting te kok ki para barak khat kadi kalong kimi katip Yesus diu takadaw kadam bakamani ya kadan kowe ka popular quotes kabalah quotes da way ubri wa paunam bah kani kari ka jongi ubangi ai nami ukpa jong kari India Mahatma Gandhi daga baburam ha bang kran spangani ngiji ro bah ngiji ong ba Mahatma Gandhi ukran ni kantin ma badong ba nganchu paraphrase ba Mahatma Gandhi uang I love your Christ but I don't like Christians or I don't like Christianity
nga yu Jesus Christ teman re nga isi ya ka jinglong Kristan isi Kristan but si syahadu ka bakut ka jing im ju u klem long Kristan hire Henry ka jinglong ju long ba uyap ha ka jing duai ka bong ram kemur upen kut tak jing duai bong ram kemur ba u klem long si syah u Kristan ru u klem ngai hiro yo Jesus kadau ko long bateng teng nyarok yang ba umat bang dipai dan jin dengan im kum tam da hoi kadai ka ngilong accountable mangi ni dei balong accountable dei nang dangi sa penlong ki we la sima bakinam sotho bakinam tip yo Jesus Christ ten ri habangi pai se ni ka jingong jong batam hi kam dei hiro mangahi ngam jukwa banyaro ni umat bang di ma balai ka jing sha kalong kum ni kan lada umat makan di utip hisha yo Jesus ba ka Bible ke hikai ban nget hisha kumba ka Bible ka ong mat ke hikai unjina kala Kristan klem da pen bor menurut unjin langit yu ubat ong ngadam man mani udi utrai ki trai sisati nreja yu usobang ban sim tang kendet ke basubang yu nrek ba persya yu jukwa ti takadau khat haga jinglong kum Kristan kum banget hu Jesus Christ henrei wei pat ubamnget hu Jesus Christ ting nama kata hapakum kani ka por ka mentah habangi pai syaktin jube bat ong ba habangi le ni ba basi tungin tip tuk ki para perlok barok khat ba sisah kan ni ka tin jong bei ke hikai yang ibat ong ba u Jesu u dei u trai ti trai u dei u blei bari hok ban yo ya ka jing mani ka jong ajong ping takara pipuli ne yo anes long banikong khot banikong ter du ka basau pen ing tu ha ka banikong ladon tok tin uktin dan beru blei betuk tin long u blei bada u lalong ke barok khat klem ba sim lalong ke ka bala long te kemut ba u Jesu di creator u di unong thau dei u jing thau u di sabar jing thau u di nong thau u ktin u balong u blei kara keren chai kum tam Filipi kalong kabani kong kerbaar kong kum nim u balong hakadur ka jong u blei henrei u bombat jadi marangkat bat u blei udah penrit jadi wat adu ka jing nomrau wat adu ka jing yap ru ti kakten jong blei kapan isya bang ba u Jesu udah dei u blei bade hok bani ka jing mani nakaliang ka jang apa jing nomor khati bat itu u ba de bakrau ti dia bani lekai dia ban kan bing ben dia ban kan sting hiro ti ten rei bun na pleng jingi ya kan sting ba blei nyim shai barang ba Jesu udah u ting kani ka long kimi ka shai ba ka tip ba Jesu de takadau ka sawan berkanut ban thom mi kijing laran barok ti manong ba ngan pan la ka pan man ngatip uni usawan ka hima ka jong blei ti us im gis im ti usawan ka bor ti takadau ko ong sya wen song kamon we song syakadang ti ha kata kadur ba katip Jesu de la khot yang ai na barok ko ki parlok ro barong ba tu ai ngiro ngin tip Jesu ude ti ude si syau kat kum kakten jong blei ti Cucu abangi pai nak dekat ke baar puar mak tin jembe ke cu ingi kong kumni. U Jesu ti uleh tu baru ong haka deka kimi jung kini ki arut kon sebedi. Pim tip ya ke ka pipan. U jibab ini ki arut ki kon sebedi bang pim tip ke pipan. Pila ma bandi nak kuri ke bang sadi. Bat ban pen baptis si pi da kata ka jing baptis da ka banga da ka balapan baptis yang ha. U Jesu ong kumni pim tip ti ka pipan. Pisu ang la ka ang tu ti. Pim tip ke pipan. Kamut kom nun. Ujisu pansyai ki hatu pila si mabandi ya kata kakuri kebangan sadi kamut bu wong kumno kakuri yang ni kayang ya kata ka jing pitar ba ka jong blei kakuri kayang ya kata ka jing yap ti ka bariban yap da Ujisu Kriste pinut si bat pila si bandi ya bakum kata Ujisu lepu ini ka jing keli hakini ki senran ka jong Jisu te bat sisa kai ka bapen i yang i hakani kumni kret khot kum ta kalong ba Ujisu pansyai la di wong ba ngadai uta suffering Lord ngadai uta try uban syak sitom ti pila si bandi ya wakum kata ngadai uta try uban sayap ti nam taki pop jang ka perthai ti hatu pila si ban lek ya wakum kata lah keli yaki ban pensyai banong ba Jesu ude uta try uban syak sitom ti bat sisa habangi pek mo ya ka jinglong ka jing Jesu naduk ka por ba wan long breu kan ka pathen por badang kai Jesu la syam ba lai i ba udan tang ha preng ka jing sitom sudah ti la di ban petri nak ka jing penyak ka jong Herod ti nak ka we sikasa ka we zakati la di ban ka steng mit da ban nyat deng ba ki itu ki ya ka mit ka yong ya ka jing ma ka bun rekom ti ban mi na Bethlehem ban le Nazaret ti kom ta syari Egypt ti ban pet steng mit ti usha tang sistem sudah ti leban yat ku umbre ublei ubar usim kesim ubar nak tak jelong crowd u hakat beneng jeng uti hele deban kup ke jelong breu ti ula dei ban ma sistem ke basisya ti om ta kata hre pedi ngi
what haduk ka passion of the Christ lani katang syak sitom ka jong Jesus Kristi hak tu ke ya jong syak sitom jong Jesus Kristi ka balong brutal sisya ka balong terrible sisya ka balong ima sisya ka balong palat sisya ka syak sitom jong Jesus Kristi habalapan sitom Jesus Kristi sempat Jesus Kristi kidan ki medical expert ki betu ki ang community kini ki lebang ke jong Jesus Kristi ki kho si ki kho wa Jesus Kristi wat kini ki pojat jong Jesus Kristi ki basya po ro ting ka met Jesus Kristi pro kawai kini ki nang shani society ting la de ban sa bom ban sempat dak ki kenja ke balong nep hati kita ki kenja blit ki balong nep ha bat ong ba hak kita ki lebang ke jong ni Jesus ong ba ki la pau wat ki ingro ki la pau sa barti haduk kata ke jenglong brutal ke jenglong terrible kata siap sistem jong Jesus siap sistem siap sempat ben habakum kata siap bentiu siap thap siap shock kum ta siap keren ben ni kata ti kata ke siap sistem ke jong Jesus ti hendrai kumbal ong usaya bala penwet je mah nama ke jeng rangkang ke jengi sisa kamet ke Jesus ke dalal wet sisa ti kam de tangka metafor ti hendrai ke dalal wet sisa ti kada jot kada ratai sisa ti nama ke siap sistem siap bom siap tit hak kita ki sipai rum hak tu por uot halo kading panah ikan mau ke bu ulek kalong ba kum uto suffering lot utrai bahasa sistem ti uot wong ko ili lama sebab tani ublejeng ha baleh mi ino no yang hati umpat Jumat menu tak syak jengai no tak jeng de ke ubat ku pahati ndre apa kum kata lade bandi ya ka jeng bitar sela ka jeng bleu ku pahati boleh ben bitar ya ka balang boleh ben bitar ya tak kun ke jeng ka balang boleh ben bitar ya nga bat ya piti ten re lakit do Jesus Kristus ya ka jeng bitar jeng bleu ka kum kata jeng bitar selati la ai ha Jesus Kristus ili lama sebab taniti balai ko bleu jeng ami ino no yang ngati Hendrai pada ahingo yo boleh apa kum kata uduai pun kajing duai ke bau ut marwai ti ban ong. Ko pa to map yaki na bakim tip ke be kilek ti. Kadi katakan syak sitom ke bau Yesus syak sitom parat dah lo kemna. Udai suffering lot ting. Ula syak sitom ke bakrau ba ban pendep yak kamon ke jong blai. Upai usyak ni ke partai ti. Cucu dangi pai dekat khot ke bar pulai ke tu ing kong kum ni. Uya tu ti haki pin yo di sisya. Long bakil kini ki yu kilikil jibab yu Jisu agar kau berkuat yang hoi nila Jisu tu uleh tu akiwang pinyo di sisa naga kuri jonga bat na kata kajim baptis da kebalapan baptis yang en pen baptis kanya pin Jisu hak bakum ni kada kau mentau ong kumno pi klai ban bot yang ngatip ya kata ngai itu Jisu komble itu ya kador jengki baki silur pikiran da kajing long khot kador jengki handrai padi ke Jisu ong kumno hoi ngatip piro pin sayo bantal mat nga nak takuri kamut ba piro ki babot yang nga piro ki senran janga pin sadi ya ka kuri ka bangang hadi kamut piro pin sasya pen sitom ting Jisu ang kum nu hikai kum nu hapa kum ni khat wang kita kinang bot ki jang Jisu ki ba kaloi ban bot ya Jisu ting kiro ki dai ban syak sitom hakani ka pathai ti dai ban syak sitom ti kumbau Jisu ru utrai jang ki ula syak sitom ting men hajar arja snem tam men syuati ngiken ma ban isi saya kata ti hakan sendan Yesus baru khoi ki sendan Yesus kala yap martir ngiken ma yo anes long bajayu la de ban sim yo anes ti ba tho kitab ya ke gospel yo anes bat kumjur ba tho kitab simpan pau ti bala de ban sim yo bala de ban sedi ka pnyang ba thanam ba ti kata por do mi tho su ka do jong yo anes ti bala sa panrang pari u sa kata ka dol nang sapat masti kata ka de jinglong jong bala de ban sak sitam ti mi tho su ka do jong yo anes ulong kumno kat kata kisah sistem ikan mau yo Petros tu ulah diban syak sana pernah bodwa ong kila pisa anak pernah ngati tu sana pernah kongpong nga ngam ka bani rangkat bodu try jang Jesus Kristi sana pernah kongpong ti bat sisya la sana pernah Petros sudah kongpong bat ulayap ti ikan mau Stefan ti ka jinja klong ba ulah diban syak mau tang namar bo bat itu yo Jesus Kristi bot yo Jesus Kristi mla ban len Jesus Kristi kadap ka slei ka jing ha ka jim jo ha ka jinglong jong Jesus Kristi la banen Jesus Kristus ulah diban saling temau bat upol ru saki ka bakum katati ulah yap uni Petrus Stefan ngiken mau ya ka jinglong ka upol long bang ulah diban sak kawang mau bonsin masalang temau bonsin ulah diban sak panangkang par ulah diban sak set bandi ulah diban sak sempat lakat no sin syu ka jinglong ka upol ti tang namar bo ubot Jesus Kristus ulah dei ban ingkong ulah ban pensistom ban mau daripada hadin wa kelapan ban unang sak sistem nam ta jong Kristus bablai unang bot jong Jesus Kristus uyok bentalem naga tak syak sistem jong Jesus Kristus naga juga kuri
kajong Yesus Kristi bandi atau isya sitom ti. Bat hakabak hadu ikan mau sa bandi. Bat sisya lasak penyap ya upol roti. Handai pitip kai kabau pol uang sutunat sibun uang. Hak bakum kata udah uang penban ini kentin. Yang ngaka ban im kalau Kristi. Bat banyap kalau gajing mentoy. Kata kada gajing long jong kita kisenran ke Yesus ke bari ban bot Yesus ti. Yang ngah bari piko ke parok barkoi. Lamang ngah ma pirong itmu bangi sisang isutu isyaban bot Yesus ke mo deban bot ti. Ngiru lah kot yang ngi pancak sistem nam tajung Yesus Kristi. Kakin gajing blai ke tu ingi ti ban ong bang. Baka day yang ngiru pancak sistem. Lara kapatai kasun ni pito tip baka asun yang nganing kong Yesus uang. To tip baka asun ni kong yang ngati. Hakata kenong rimting. Lakot yang ngiru bangin cak sistem hap ngibut yau Yesus ti. Hebrew kalau nong kabak al kau basau ke tu kumni ka ong kumni. Kabasau si bar kasu hamarwai hiteng teng ngasul eran man perkat ya kabakum keni ka dekat ti kong. Pimpat ya le persya ti. Haduk bandam Islam persya ya kapop ti. Pimpat ya le ti haduk bandam Islam persya ya kapop ti. Hak jem jingi lakot kawai na kata ki persecution singi mat ke memat ki wei perki ki missionary ni ki wei perki parbagai ki wei perki jaka ban mat isya pen sistem ben. Tien daripada yang ni pada lakot ban sistem persya ya kapop ti. Tien dari wat ya kataru teng teng ngim don ngim mon hiru ban le persya haduk bandam Islam. Kemudian kali ka jele persya ya kapop kapal ajur bahati. Rengi teng teng ngirong jam palat ban le persya ya kapop. Ngirong jam palat nginamut bagi Kristan kadi kabasuk ti dari kadi kalenti jong kading panah kadi kalenti jong kakuri kabo jisuru ula di ti kading system kabakrau pa ti pitip haji syah bang rangi ong rangi nut ban ong mangi ban ong berkentat ya kapop bari le persya kapop ti ka ngasutu ka syah ka jong Kristan ni haban ong ya ki addiction ti barakat ngap ong wat ki perlok ki banging i jorong habong ya kite ka ba ka hat sisa kan jengi teng teng haban ong ti ya kan no ka jingmlen ka basniu ka bang jingmlen hakapar bang tiak memet nang ipet nang kiro ti ngap ong ya ki ngor balai ka de nga kumunong bot jing Yesus Kristus bansa sistem ba sisa banong ka de ka ba sistem hati ko ki perlok tele khot yangi bansa ka ju ka sistem ti ka bo Yesus Kristus ba sistem esi banjom ni apa cakap kabar pusau kerkhot pusau kong kum ni haba kita kispangut kile usngowi kata kile bitar ya kita ki akut kisipara kala don kajing bitar jong ini kispangut te don ka arngut kesran Yesus arngut kiwan pan we sakadang we sakaman sipangut kile se kata gari jekeli ki keli maki hatu tangemen perkat tangeme arngut bansong hakti kaman ki kadang Yesus bale yangi kan tat no yangi en pasong jengai yangi en pa up jing khang no kumta ter hakata kajing mudur mudur kile sikibun ba kajing mudur kumta ba kila dom jisa kini ki arngut kila bitar sya kini ki arngut hatu kumta mo kajing perkat jemi mi perkat tingadi yangi mi perkat ngingin leci kata gaji berkaci kadon gajiannya kadon gajing bitar kadon ka komplain kiam kadon komplain hang tak kapor lami ka kikiu ka kau ngap nong para maki haba kini ki anut kiwan pan ta gajing pan Yesus Kristus hakin kisi bementaru ikan mau bagi itu bagi sotu ki bun ba ki kiu ka kau ki bun ba ki komplain la kalau haki ying kesam la kalau haki balang ro da ka baburam la kalong ke jak trai rup ke jonga ka jing nomor khoi la kalong uwe yo promotion ngam yo promotion kadan ka complain ti ngiruk ngim per na kini jolong ji kristen ranti ngidan ka complain hang neng tai te kata complain ka bangi ban complain ti ngim kwa ti batang kiwe ken ba ngaruk ngade ban yo ti ngim kwa ti la kiwe ken kiu ndai ngaruk ngade ban kiu ujonga ban kiu kita ki jonga ke ban kiu syamaki hakata ka jing kun kimi kiu kimi ki kakau om ta kata ndai wat haka konteks jong ka ying kasam wat ka ying kasam jong kita ke bal anget ro kadon ka kiu kakau kadon ka jing pat jing pra kadon ka jing nah pun kapa bat kakmi kadang gajing pacing parah padeng ki parah si parah ro kadang gajing kiu ko kau komplain ro padeng ukpa pa ki kun ki tite teng don wat ki ying kisam hakani ki jip bementa habangi perkat sepanyo ki em hajaba hapor ka bempat don ukpa jo ki sam ki kemen ki asu ki risa parmaki ne dala wan ukpa pare lakyu tat ti hapor awan men lakyu tat nomor balai kam don su gajing sobang te dalawan kadang ka kata hasyang ini ban kemen balawan maki daripada kawan penban kajing sosi ndalawan kajing sosir ndalawan kita ti kadan kataru ka kiu ka kau hapreng gajing long jangi bat nganget hapreng jang piru ko ki parok barokot ki basngap page ni ka channel kakin jong bekam kut hang tan re Yesus respons u tu kumne ne ka apsan apan riu Yesus tu lakot
yaki hau bat ulong pitip kis im ki gentle ki le try klik yaki bat ki ba kraw ki le dun bor lo jangki kan long kumta hapdeng jong pi jisu da maham ta jinglong kan long kumta hapdeng jong pi so thu ba us ngau hi pleng hangta bakini kila complain kini kila shun kini kila bitaro ya kita ki arngot te handai kai ka bau jisu hi kaya ki kalong simple and plain kan mau ka jing bitar ka jing ki ko kau kan long te hapdeng jong pi kala bandai kita kisim jong kani ki gentle te ki bai kini dan bor kini bor kami kuntai ti kibe kwa san char hor jong pi kibe kwa san char hor jong ki ten dai padi hapi hi parama pi kinang bot jong jisu to tip hi kibe la kloi ban cha hitom nam jisu kristi bat ong ba kanam long kata ka complain ka ki ka ka pren jong pi te dai kan don ka jing su tho jong mut te hapreng jong pi lang bara khoi kata ka dai ka ji kai bo jisu kai yakin kam ku tang tang ru ong kum ni Hendak unu uman balong bakrau perenjung pi. Tu ai ulong syakri jong pi. Berada unu uman balong rangba perenjung pi. Tu ai ulong umrau jong pi. Simple. Ka prinsipal jong ki Kristan. Ka prinsipal jong kita ki babot ya Yesus Kristus. Manga bermangi barakot ki bapet yang ni ke channel ro kan mau. Ka prinsipal ke baju sukot yang ni kalong ba. Lebih kok balong bakrau. Ni haban sengurit te. Lebih kok balong noyalam. Ni haban syakri chua. Lebih kau menang kemat ke hima jong blei. Piap long umrau hani ka partai ti. Ujisu klam hi kai ngi bang ni keni ya ka bor. Bang ni keni ya ka sor ni keni ya ka ta ka bor ka jing ya ka spa ka pau. Ya ka ta ka ya ban control ya ne nul. Ha? Kam dei ka ta ka privilege panjungi. Ke yangi habangi kalau ka balong privilege yangi Kristen em. Kabalong kong sanne ke jing nong kabakong sanne em ta jing Kristen em ka di ban but Yesus Kristus. Bat ban sak sitom ru nam ta jung ute kisenran Yesus ka por wa sak pan sitom ju ki kam ke apostol pitip han sak pan sitom sak barngem ya ki repetip ke ka strak tin ju ong no ki layak kemen nomor balai ki yo benta dari sak sitom ke Yesus Kristus ki kemen pan bante maki yo benta dari sak sitom ke Yesus Kristus ban long hakahima jong blai hi haban yat dari sorit ti om ni sarong ko ki parok khoi bat ka bakadu le sing ni penkut ya kan ka Bible study jingi ka pom tan ka khot ka baru prau jisu angkum ni habul ong ki berhikai ki bahkan lapi ko balong bakra hablong basurit ko balong bakra pe balong syakri pi ko balong ramba pe umrau kum ter wong kum ni khot pra kum ba ukun ubruru siam lawan ben syakri u henre ba un syakri ber un ai ka jing jong u balong ki spa ya ki babun ti u klam ong ko kisenran Petros hey Jacob, Andrew, hey what nam ya kum ta ap shua pet si u tau ulong kum ta pet ya tu ka ying ki kum ta em kun bang kum ta pet ya ki himarum ke steli kum ta pet ya ki parasi ki kali teli kum ta pet ki ni ki jong herodian ki teli kum ta em kun bang kum ta u kun bang ru yang ai ngi ka bakum ni kapor pet si so ma ta bakan di pet si so tau ta em kun bang kum ta dai wong kum no pet so kun breu wong pet sanga au jisu ti wong kum banga ngelawan ba ba en syakri yang andre bangangan syakri ti ngan ai ka jim janga sikui ti banlong ke suspa ik babun hakata ka dur kin kanong ya pi kamun bakanu ksa ka bangi ban pet yakin nang bot jing Yesus Kristus tak senran Yesus Kristus yang ai pi ki parlok ti badong ba ngiru ngi haban pet so Yesus Kristus ban imitate Yesus Kristus ban imitate no Kristan ti ban imitate no halam ban imitate yang ngau nong kran bersedih ni andre ban imitate ni ban bot ni ban pet kanu ksa kade so Yesus Kristus Yesus ang pet kumbalong mangah kan uang kumbalong uta nani kata kumbalong nu kapal kalidas de kita kumbalong ginunu nang balang Henry pet so Yesus Kristus la khot yang ai pi ko ki parlok barakhoi ngin pet ki kama jengi ngin pet ka jenong jengi ban buat Yesus Kristus ni takarau tin jembai ko angkum nu upol sak pen kan mau ki para banget chu angkum nu tolong pi mo kinong pertu bot janga kumbang ngaru ngalong jong Yesus Kristus kumber ka khot yangi haban bot hot yak tikin sak senjam jong kita ki parbang kita ki noyalam jengi henrei padi da ka baki bot yak lo ki bot Yesus Kristus kumber ni haban bot yak senjam kumber Yesus Kristus uhi ka yangi kan sla jong pathai la khot yangi pat itu Yesus Kristus kumnu udai kumnu long te la khot yangi bar khot te ban safar ban cha sitom ro kum kin Yesus Kristus kum ba Kristus ro sa sitom te bat lakot yang ai pi ko ki parlok barakot ti man ang ba haba kum kata ti i kanam tan ka komplain pen jing hinre bar surit ti
bat khadu khat wai ti ban ong ba ngin long kinong bot ki jong Jesus Christ da ka bangi pe chu Jesus Christ ti bol nong pan long unong pan janai ya ka jinget ka jonga par jing pi ben kar khu da ka bram jung blai amen tung ne dwai ai ngo em ko trai na makani ka por ko menta mena pan la yang hi bang ni ban sngo ban snap ya ni ka bible study ha ba ko ni ka por ko menta kar khu ya kinong snap para khot kar khu iba pe ru trai pini umat jing kar khu na mi trai kana par suthu ba minong u beri hok banyak jemani beli bakrau jisu trai ki trai hoi ikwa mela khot ram ta jengi trai pagin sha shi tomro ha bangi bot ya me kam dei kan ti basuk ani ka parthai da ban sha shi tomro kum kristan hoi ko pa nalor kata trai kanat mi khot rengi bangin im ke jing ka suret ka bangun ka sabah ka jing e ka jing suret iwe om ke sokrau sarong bat kham tam e trai kanat bangin pe cheme barang kanu kasa rung trai jengi bangi de ban bot ya me hakring jisu amen